Ka saudong ka Lariti International Performing Arts hamau ka siang, kala Tdem bat mi Khlur blab hakamit sngi sajan na kajing Kyrhuh walan waka u DJ bapau nam ka berthei ban pen kharwat met kharwat singkai ki pho hajar ngut ki pat ba kan thei bat shenrang. Kajing tem jing roi DJ jung walan waka kala pen shong shit ki pat ba hadu kata-kata bat la sakhi bah kanong ba shilong ka de shisha kanong ba kaput katem kum shari sepngi. Ki pat ba na keleng ka Thai North East ki lawan tuet kenang ban sakhi ringkat ke jingkemen bat shong shit ya kan ikan san jeng udah